Ta yero itrai gi para banget mentaka step ngakwa ban IP kini ka jing hikai bat kata kadai kalong ki dak an ai ngan buk ni ki katu kat ni ki dak ki ba pen pau ba ublei ulajan pen kiu kerdan fi ha ka ba kenja men sim bot ha ba ka kiu ka ba kenja men sim kum juru kandan ka jing kerku ha ka ba kenja do tinggal lah ban ong hakibai pat kentin ki katu kat ni ki dak ke ba syai ki ba pau ba oblei un sepen kamti pi yakini ki jingker ku da sngap ha pi para banget hang ni ngakren swa ngakwa ban pau pi ba habangiat ba oblei pat habangiat habangi syakri oblei kan mau oblei ju ngau tanat ban pensakut ya beriu haju syaju kadang ka ngau tanat ba banyak ba ublei jungi ka ketin jong ublei ka ong hakbi utau thamai ki baro ani ka ketin parang ka ong behold he makes all things new behold he make all things new tiga bamut ba utrai man utau thamai ki ka thamai bet ki kamlong kum ka setan kat bangi nang let cakapop nang rim nang jat ubriu hi nang jat nang yok ki depression nang yok ki ndre bat ublei ka bas ngau tenat kalong para banget bahap api syakri ni ublei jungi ublei jong ka bible ude bas ngau tenat ba pinum sakut haju lam kum ta pinum ngau bang dengan nang ipi ban syakri utrai fi namar belai kadan te ka jing ka pinum sak kan mentang akwa ban ong ipi pingi kwa ban pen ni lada pilet school hatu pin sakut haraju ka kelas pi sultanat pin sultanat lada pilet nursery pi poi andala da si post nam nursery puli abk nani abcd mo la si post nam hatu sultanat se tekum juru pi naka kelas kelas nursery syak kelas KG nata ada ter adalah ada matrik ilek sakata pi kidan bet ki exam bat pi kum juru haka baktrai haka kam mau ka kanu kam la pitrai ka business pim kwa kan sakut haju pi kwa kan kiu pi kata kadai ga jinglong pi la ban observe ni na pitrai ki kam sarkar pi kwa bahkan dan ka promotion pi kwa ban kumtakan pim kwa ban sakut pi kwa bakandan ka jingkiu tulap pi kwa bandan ke jingkiu haka kanuru ti hanrei ngadong haka ba kenjaman sim le ka khampalat ka kham sngo tanat susu kamlong boring nan ong pi kamlong ngadong pi habangi syakri ulai dai ngangal alapam kamlong boring dai tanga ba kamlong boring kamlong ani ngamla ban batai pin sa sngo thu hi katama pin sa sngo thu hi ta ti ngakwa ni ban pen kini gidak pi kini gidak to let's see kam shai ma up man pen me shodaka like ma ti let's see kam shai to ti ngadong pi kamlong boring ti tong ini pet no kini gidak ngakren ni ngong pi ya gitu gi bala yo jing penim gi bala mat yu try jing penim ngam kren ni iki bam syakri yu try mo rei ngau thu makran kini kiba syakri si sayu turai ta ki pila lait lut na ka pop pi la dep ya jingkar kizin bat pila yo padiang yu mensim ku bat kini ki dak to ka dak kan ka baning kong an pen ka dak ka baning kong ka ba u ba pila janyo si sai ka ga ba pi trang pi ai up namar ki pis ngau thu pim kwa sakut haju kalong ba kani ka pidan kata ka jing terang si saban duai pila julap na am kani ba pidan ngakran ni itu gi ba pin smau thu pidan kami gin jing hikai pidan kami gin nong hikai gi bala ya chwa pi ka dan kani ka jing terang jong pi banduai ubelai mdai shu ka jing duai kam dai shu menu ba penbor rai ka jing duai kala long ba pi terang si saban duai tra pi wan lagi jakat rai jong pi
pi kwa ban duai na pilat hagi jakatrai ru pilat hagi jakatrai ru ka mesin pi ka kendet le sedan bapi na pi batrai kam sarkar dan na pi batrai ka business dan pi trai haki jakatrai hagi yeng jong ki briu pi rap ki mo katar ka de ka kam ka ba trai wai ka no ka kam ka ba pi le pi dan haki lengkha jong pi le si pi de ba rap bariang ru long pi smau tu undalet tu ka dan bat apa ka do nu jong pi bi na kendet tangan yo te ban syong ban pusan ban duai hau trai bat na pilawan na ying ru pilawan na jing trai ru pi syong biang pi duai biang bat men miet chitang senya ka snyam kata ka jing duai bat dan syu ba penbor ma pi pilala kala irham ngani kata ka dai ka dak ka baningkong to ka dak ka baar snap ha ya ini gi jing duai ka ban ong pi ka dak ka baar kalong ba kat ba pidang duai kum ni pat ka jingele ka jur bhai fi sngap ba pet ba pun ki briu ki du no ya ka jingkerman ki du no ki mal kim smau tu dan ba hikai ki pi shu hikai itu hot ka ba bha pentia jaka plang mau dan gi ba hikai sam ar fulai mau pat ndai ma kran yu utrai ulong nong up lang brat jingi ha te kumno the Lord is my shepherd, I shall not want more. Try long nang up long berat dengan om kerdu pentia. Kialap sialap pia ki banget pim baki balasan. Badang kelung tu hot se. Mendai ban yalap ban ai si ai kaju ka jing hikai. Let's say hikai pentia hagi jaka plang jar. Pi teach kita kadai ban teach ngam dai ban teach ka best plat tu sam ar pulang re. Ya ubalanget pidan kam kan sikiwe ban hikai. Naka ka ba pila mat kitinjung blai ka ka ba pila experience lada pi kampat mat yal di kumno pi pinsa hikai tang nakhli pinsa hikai tang ki supan bam sipan pan bam ma plang pendi dot reken ingi ai ya ka sieng ma ong fi ya ka domat ngai hikai fi mta ba pin sngo tu pi bila dap di dot pila dan kam se ka domat tabat ngakwa man ai fi ni ba kan ni ka pain ka ba ar ka long ka ba ayu ka ba kadai kata ka domet ka ba pihak bam ka ba juat ngang fi ba kiwan ki jingele ki attacks kata ki attacks pila sngo tanat ba pila yat bo blai pila phun ka jing duai pila syukwa ban puli kat ba ba henrei jayu pat ka jinge halor ka jinge kawan ban yele fi ba pim jumba pat mat man syah ba pim pat kala ka bomot pim pat mat rei kini kawan ka jinge ki bahiyeng jong fi sudam kan san fi ki kun ki syia isi kan san pi ki syia le persya pi utra usu bitar kan san pi ka tengah ka bitar kan san pi ka syia le pi but kini sipang ani pim sngok tu shu pi teng pi syong pi ong try merang it si ena pi kum keli gitaru try balai kat ni nga syakri me nga it ban syong iki ka jat jong me balai the ka dengan jile ka wan hadu kat ni kan mau para banget mendai ka dai ba fidang ya kata ka jingten ju kata ka riklau ba pin sayo kata ka rikanan what kuslai ban what let shap tiang rai penjor ki jing duai jong pi dai ha kan ka por sultan dan ki badu no kan ka por namar kim sngo tu ngene dan ba hikai ki berat no rai pi dai ban sngo tu bo blai dang kwa ban kerkui pi shua ban kerkui pi ban ai ki jing kerkui pi lada pim job ngong pi kan sapen man saw kan ka jingker kui fi kan ka breakthrough ka bigi ang hakran para leni kan ka promotion pinum yora la dampak tenjuat haka bakan jadoru nai promotion kumno u manager kan jong company la daun ai promotion kan san uni kan khalam company nomor 4 la ban handle ikini ki 4 la ban job ikini ki jing aisha yakini ki jing hikai ki ba ban ayu ka jing dia nak kata daw ong ba kiwan ki attacks kalak ban wan feeling bagi bahing basam kalak ban wan lang baka kayo ka kot kensan pisu hiar kensan ka jingyo on fi ka du kensan ka pisa pisu dap ram hi ai kan ka por bat pim la lingo pi ong try nga khamlet chu ka pop nga khlam penlut pathar si ein rei ka dan ka jing ka bam kamya teng ka business ka ba pitrai ka i kum ba ka block i kum ba sakut nalor ba pila ayu hi gini gi ai barakat teng jas gi jingpang haki ha bahieng basam
Hagi kon gi kti ha tengah tengah pim sngau tu ki wan kini ki ai season 1 ngong pi. Season 1 pi kum ba wan yo job season 1 ki wan kini ki ai ki ba pim sngau ban la mot dur shu ki wan bat ki pisdang ban kta khli ano. Kadi ka point ka ba ar ba dak bat ka ai ba pi dai ban le pim dai ban bu thi jing thang bon ki bri ki bu thi jing thang no ya ki bri ki ba pen shitam ki bon ki bri ki bu thi jing thang no ya ublairu ki ong blai ngala duwai kat ne melong silent meklam jubab hi ngai nakawai ka jingten ju skawai ngayat mata rai para bangai wat let snok thu bakla kani ka dai ka dak ba pila long aka bakan jaman sim bat kini ki men sim baman sultan la sedang ba snok thu mdai ba blai ai u tanju pi kini rai u ai lat ikini ki men sim baman bekiwan ban yele fi u ai lat yo sultan bon sedang ban yele fi balai ban tes ya ka jingat jong fi hakum kani ka por para bangat kan mau ka ktien jong blai fi di ban scam fi ka ktien jong blai naka shiti na u jakap kan nong ka bas nikong thak basan ko ong ko para bangat Oma, wang tu shat keman, tu lek keman, hawa shibun ki jing tenju ki wan hapi bat shibun. Namar belai kan ni kalong bapen yai syaslam kan tenju ya ka jingat jampi ba film nan jing duna ai shu fi. Hang ni ka kadang perang ni ka jingat jampi hatu pi ayu shishan em ka jingat jampi. Hatu ka pen crown em ka jingat jampi. Pi kani kalong tek kumutu jisu buang ude usembai babet we bet ha jakamau we bet ha jaka we babet ha rut surak harut ti we babret ha jakamau bat we babret ha rut sya bat we babret ha ka kendau babha pin tanju ifi kani ka por halung pilang ka kendau ka babha utu uba dan ha jakamau nikong la kamen la kala ka bamut la da pen baptis la pediang dia kala keren tlit ru la duai wan ki jing omni wan ki jing omno uthut no wang ktin jong ble Jesus Christ wang wan ki jing kam ne shu ta jinget namar utar khong no dan thiet renga kran fi para bangat nganget pi dei bagadan thiet pim dei gi basunget to pila no bun gi bala no pa ngakran yang ga jing sisa rei la da pilong ngum kata ka khandau ga ba pi ya hapan kata ka jingdom dang thap ya do samba yang pi shikaba dom gini gi jinget tliu pi mi ga jing sha ya ka to por rei pin sami shlut kum ki so pinsa isai so balai para bangat ngakran ni pi kan ngal adap ya til di ngadang ya ngam ong bangal ajanai ngadang ya dang bun ki promotions banga kemen bangan itu ipi ha padang gi jing bangi kendu na snok thu ya ktin jong balai na du duai balai ula ai kata ka revelation nang ban snok thu ikini gi dan ki por bangala or ngajen tot balai kun clear yang henry mentang ala kham da ka jing ai trying ong la kham dan ka tu ka jing san ka jing long rang ba ban hikai ki wei pi to kani ka jing le te wat kwet ngang fi ko makani ka por pen klan ya ka jing duai jong fi pen klan ya ki jing duai jong fi but what ngang fi to sakawai ka point ngang fi ka ba lai and I like to ligi point mo lai te ligi ni ki point kidang bun shu tang ba ampa kwa ban pen klumar than fi lai te ligi point nakwa kadang skiwi ki point ne phikwa bangan ai sao na phikwa bangan ai sao na ai lai ton ai shwatang lai ma ka ba lai ka dei ka ba tam ka ba lai ka ba blai un pen ke kurdan ya fi ka dei ka ba kham juat war banget kata hadin wang ya pi da pila job igini ki tit jing thang pila job ya na igini ki jing yele kawai ha kadin kawai hadin kawai jing yele ka tes ka balai ka dei ka ba ba ka dei ki dak ba ka tes jong por na the test of time kani ka dei ka ba bun ba kini ki para banget ki khalam no ha ka test of time bun ki khalam no pi ka jinya bu triam but ngan hikai fi wang no ka kitab Isaya na kitab Isaya kalnong ka ba sau po in the pet to ladam baklang ka dei ka thot ka ba life wa kita they that wait upon the Lord shall renew their strength kita ki ba yai up out try kin pen thamai bor heldi they shall run and not be weary kin mare kin am sngau thaj they shall walk and not faint kin ya kin am sngau lai kin her kum ki pukni gi
Pi kita give up pi how try kam judan ganu ka shortcut method. Lada pi kwa breakthrough pi kwa kata ka jingker ku abakra utrai munjule magic. Mi kam ju umjule magic nganong umju ai pi pok to lada ai de pin kelambat nganong. Apet ngan pen isi shwa na ka perthairu. Ngah keren lang ni na maru Jesus Kristus abawikai keren lang na ka perthairu. Uang isem wa kahima jong blai kalong sebai tersu kum tamta usim tengah ngan sim kendet nang ni nak yu pi ha ka perthairu pendapat tu pa gitu ki balik business gitu ki ba kiu ha ka business ai kim judai ki ba kiu pok nang ni kim dai ki ba kiu kan san lada ka business kan long strong ni kim judai ba kiu kan san ki da la tray la bun snam shwa ki sngo thu shwa ki ai sha ngong ki ai up tang kim pat Kita kibakwa spa raha mau kibak syukwa baik pok kumtu mentah kita dai kimpoi senu ngan sapen ifi pin dapat nak perthairu gitu kibalet jackpot no kilet jackpot kumno ki yele lottery tu jackpot ki baong po US lai ka bun ha kiyo da ki million bat sisenyo klam ganu ka jing trai sitom klam ganu ka jing yaisha klam ganu ka experience klam ganu ke kumno ka kisyo bat pok kumtu bat pin dapat ye gitu am tang hadin sisnam ne arsnam ila dok biang kumju ndai tang bagi dok don gi basim no ega jingem lejong namar belai kampat trin ya ka karakter jongki kampat trin ya ka karakter jongki kampat trin ya kata ka jinglong jongki nak kata kampat dan ga jingisha ki penlut phot kimla ki yo ya kata ka spa ka pen sniu mani ki penlut penban saka kam aurea ki penlut penban saka jingle pahu bat kimnang ban invest sewai bat ka du no kumju ru ha ka ba kenja men sim lada pisu ka jing sakri jong pi ka sulong bat pok bat kum tu pok klampak tri ni karakter jong pi tangkat no kala hap no te kum juru ka jing sakri blai kalong kum ta lada ublai uten ju ipi ya ka por nang pi kani ka poram ani ga de ga ba tang pila duai pila sngo kum ba kata ka ani pila ong ani ba shan hot ngantang ala lat na kita gi jing ngala job Ani mentah sisa ngalah klan ban duai ban puli ban fasting. Ani sisa hendrai mentah balai ngapat yo kata ka bang duai. Balai te ngai up ngami te ngasngau kumbu balai umyo sngo te bang duai ngasngau kumbu balai ulang silent te. Hendrai kan mau para banget. Baka jing up you try pim dei ban up ya ka breakthrough kan sawan hot ni dei ban kwa hendrai lada pi kwa ban job sisa pi dei ban enjoy ublei un test fi ka time ba pi dei ban enjoy ban up you try bakat ba pidang up ye kita gi jing terang jong pi ye ki jing duai jong pi dei ban kelat no ye kita gi jing up jong pin enjoy no ban up you try ke ba kita gi jing duai kam ke pi apa ya kata ka point ka balong try ha ka por jong mi bet try try ngana mat teng ngilong kum kibriu ni la shine try la yo ni la sisnam arsnam oh ngaya tung kitam dei bangai thu ipi bami ngalong kum ta ngong try hendrai manta u try la sedang pen sungu thu sedang pen su thu e kani ka wei ba ka jing up you try ngi dei ban command bet habang up ka promotion kala japi kan japi la da pila da la pim kerki shu pilang try pila long jai bu try ula pen ayu ya karakter jompi. Wala pila long jai pila sngok kemen ha kata ba apru. Wat la pimpat ki ai pila sngok kemen ha kata jing up. Pila long jai pila long try la ban syanya fi the test of time. Pun ki limba kan ni test of time. Pun ki du no ki jingker ku namar ki kwa kita ki jingker ku haka jaka ban sngau tanat ban spend time bu try anong fi haka jaka bakinong try jisu ngala hun bat mi la damam ai ka taru mami mala long ka jingker ku nga ka jingdan rengkat jong mi ka presence jong mi try ka biang palat yang nga hun kum ni nga lia ilong consistent bat ngani thu ipi da pila poi kata ka stage ba pim kerki shu pim long lau shu pila hun ba utray ka por jong u pin sai i chai bat pila ban handle ru ita ki jingku pinlong ka jingker ku ki wei ru pinlong ka jingker ku ki wei to ngan ai bonus sifi ngan ai bonus jingkai fi da ka ba at sa i wei point ma to ngan ai to namar ba pila ya sha slam pila ya up dengan ai bonus point fi wei jingkai ka wei sa ka wei ka point kalong bau try
Unum kerku ifi kenempat dan kini ki jing kerku lan ni ka breakthrough lan ka jing ka promotion ka spiritual promotion lan ka jing ki kerdan lada ompat tenju ya ka jing long jopi. Teng ho let's say pila lat lut nagi degi pop aurea pila lat lut ni pop claim pila lat lut ni pop pet claim jaklia pila lat lut naki Nakinu ki babmen basni mo ka jingkwa brai ki hanrai uhak ban tenju ya ka jinglong sho bun ai dai ya ka jingkerku namar ka jingkerku blai kam dai baun kerku tang pi wat leit semua tu bakla ka jingkerku kala banlong ka jingkerku ha ka spa ka pau ka jingkerku ha ka haki gift mo hakinu kam dai ba pin pandan kam bakla yaldi ba pin promote yaldi na pin you hanrai ka dai ba pin serve pi ka jingkerku kalong bapin long ka jingkerku ya ki wairu so tu ya kata ti lada ya ka karakter jangpi empat tenju pi te pinum la da banyo ini ki jingkerku ka karakter lon kalong ba open coach na ka tu ka jingkwa raha pi jingkwa raha le si boleh la yo ndai dang dan hi jingkwa raha ni ka jing thuchen nang pi ka jing thuchen lada pidang long beri buat tuition ba mong tang shu bakla khendet tok dei boleh hak pen ku cho pen kan du sai gi beri ngong gajing tenjuk ban tuition ba pin like tu tuition gajing mong ga dok nut let's say kala ban long ba pi dan ki kimi ki kpa gi ba pen tuition pi rei hatu pi jai ne am hakta kani ka bonus point no hatu ka men sim pi kam ki shu ki le persya fi ki keren ban nya pi ki le kino ong pi rei pi la long ba jai ba pi pet ba ye ki shu dak mak bakan jadok pi pet no kini ngaduai ba habari ngaduai ba lan ni la ban long tengah ne ka tengah ba long ku usya pi rei hatu pi iet ne am ki pat da jing it blai pila ne am ban pen i ya ka jing it apa dan kata hatu ki i ne am ba are uniu kat ni ngala le ru rei udap da jing it ya le persya udap da jing it uduai kata pimla ban pritan pi pan ngan itu pi para banget pimla pritan kini ki karakter ke ga ba sedang na ka syapo na ka dok nut pila dap pila long mecha pim petchu ikida ba pila ban ai jing it iki pila long jai pila long still ngan ong pila pi julong ba shit kli menchua ba bitar menchua ba dambit menchua ba ainia menchua hanrai tapi sedang ban let ju boleh jing duai pira ai kini pimbu shu healthy pila sedang ban transfer bet shu boleh kan ni ka karakter ong ka karakter sekawai ka karakter kalong balai pim du syu ka jingkerman let's say kat ni ki lawan ki jing pi ngong pila duai ki wan ki jing apor ka jing ki jing penduk jingkerman ba mdan bayar rap mdan ba support manu rei kum ha kata kapor ya kata ka vision ga bau bleu ai kata ka jing terang la kala ban long ka jing syakri kala an long kanu pim kampen ki syu ki jingkeran jong ki beriu dam let's say ngalak ban ong kum ka ketin kasih ki ong sneak kendat sneak kendat ki mrong syu ki keran kumno ki keran nya pina bar ki keran nya pet ka ba tam ga dina po ki bahi yang pi ba tan ru dan ba dar ki mla syu ifi ban pen kelem ngam ong ki namar bala da ki pat yo jing kala ka ba mot un try bi sultan lani tentang nak ki para syakri ha try ki bala yu blai un test tenju leng ba jong kiru hatu pila la nem ban long humble banong sngau rit te banong sngau meng syu ba kata ka jing sop jong pi ka joyam mut ka karakter pi kam du syu te ha bala tenju ifi nanu na liang la puk la tenru ifi la tak la yu ndai pi long bai jai pi keman bai pi dap bai da ka jing keman da ka jing pu sam kri pi dan bai ka jing keman ba pi sakri bai apa dang gini ki jing apa pila duai ki beri pila iu boleh la kerku iki ndai pi pem pat yo la jing kerku pim dan kata ka jing bisni pim dan ka competition rai pi duai bai ban serve bai iki ban sakri bai kan mau ikum kini ki jat beri ka jing kerku ka ba pin sayo ngamla syu ban batayan ong ka cingki kurdan ka bakken jam simpet pim sula te para banget bandong ngala nang ka theology ngala nang ban hikai mentangan sulit hikai bet kibri kin sngap kamlong gumta hapo ka bakken jam sim lada pim dan ka authority ka jingpen sule ka authority bat ka power galani ka jingpen ki kurdan ka bau bleu IFM pindale ru kanum long da le se kibri kin sngap ya fi kinum manbut ya fi kinum kanum dan ra kanum rai ra da pisule da kado pi sesule da kado pin sa tat no ngala da ya ini mensua tip bai theology tip bai ai dan authority dan power dan jing pen selek nomor kelempat tenju kelempat tes dan im hakapop
Dan 4 khut ke terus jing mot perkat ke donu dang dan tit jing ketang dang dan ki jing tutchen dang dan itu imala di badai bet manlek manga dang sngo ban lek bet ka bor la di bangala tep mu ble un pen un catch wai ki karakter jeng dai hadu bangi ong try ngamlong Yesu try ngasaranda mi taun sa ai ka bor ka ikhtiar ban pen sele bahwa pikiran sisa akibat snap epiam ki snap sikan taru ki sulong ba ni balai kalau powerful but ndai tang bagi snap tapi kena apply haka jingem jong kiram kin salat lut sisa kin sa yo bor sisa kin sa ki badan jika jing dai ki bakwa ban jan ba pisa ki bas terang sisa am kin kiu haka kerdan jong kiru kin long pin long ka jingker ku ye kiru pin i ba kitu ki beri ki bam long ye mechwa ki ba tanglang ki ba buat ki bam let school ki bam menta ki las dang ban yalap menta ki las dang dan ka jingkeman namar belai pidan kata ka authority ka ikhtiar pim keren syu tang kita ki kentin jali jom ubelai ulapen selek pi ulapen kop bor te para banget ngangat tangkat ni to ngin saya kendu pat lawan se pikwa wan se ni kendu ngidan ka jing duai hapo jayau lan sunalin gibri nadu kaput asam giwan tigiba hajan hajengai kat ba pikwa igi jing hikai ngin ai pikwa ban lut nakapop ngin penduai pikwa ban sedang nok jing em go batmai pila lali pila tat pila aju seju sakut daki post nam shulat jing sang i kita ke ai lani pimlong shu balat jing sang ru to pila kut jing mot wan si kadang pi ini syakrilang yo ni blai u em ni syakrilang hang ni hajayau lan senlien ni ple hakasi sakjan bat hakas ngi ublay ngan ai gini number phone hang ni nakamanta kaburam jung try yaro if try hallelujah